Kanigadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Yaro Menteri Rang Badut Narendra Modi ki nong song snong kari ki bala nok senyang syaka jing penek pensa ya kamariang bat ki bala wanra ki lat ban penbai ki jing ha ki snong bat ha ka imlang salang ha ka program man ki bat hnin ka singi. Saki ka Meghalaya ya ka jing hiar ha ka jing don ki khun long hapo sansnam ki bambyang ka jing he jing san kat kumkarta ong ka NFHS 6. But Menteri Sarkar Pedang Bakhmi Ikatnat Youth Affairs and Sports Mansukh Mandavia ulia shim benta ha ka benta ka bah nyo pun rio jong ka Fit India Sundays on Cycle balapan long ha Shillong hanin kasngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badut Narendra Modi hanin kasngi ulai ro ya buon ki nong song snong kari ki bala nok senyang syaka jing penek pensa ya kamariang ki bala wanra ikilat ban penbai ki jing ha ki snong bat ha ka imlang salang da ka bakadau baki kam ki bakum kini ki long ki ba aiman siem bat ki long ki mau mer ki badai bani ro. Habakran hakaman ki bat hanin kasngi Modi ulakran syapang saji vala Sheril na Keralam bala penya ya ka swimming club ka ba ai jing hikai ya komba khatsan hajar ngut ki brio ban jingi klam da don kam ban COAA. Modi ulat hu ru syapang Akash Gupta na Basti Uttar Pradesh balas dang ya ka jingi trai pat ba bat laki paralok ban penkhu ya ka wa Manurama ka balas dang ban du na mar ka jing jabo. Hakaliang ka sports, Modi ulia keren bat kinong yelek kai sports kari ki balat hau rekod thamai haka National Senior Athletics Federation Competition ka bala long ha Jharkhand. Ula shim ya ka por ban ya keren bat arngut kinong ya mari state Gurinder Veer Singh bat Animesh Kujur ki bala penkriya ya ka rekod haka jing mari thong ba shispa meter hakari. Menteri Rang Badut kari ulapan pauru ya ka jing sengau khuslai halor ka jing shit kerang ka bala kata ya buon ki benta kari. Bat ulakan tui ki brio ban buot iki jing ai jing mut na ki officer bat ban shim iki lat ban ya daya la de na ki jing ma. Ulapan seluruh iki pai ba ban di iki jing di ba penja shit ya la de kumba jupan kre haki por shit. Katkom ka kaipot balapan mi da ka National Family Health Survey NFHS 6 kabakat kom ka jinglom jing tip ha usnam arajar arpulai arpusaw ka Meghalaya kala sakhi ya ka jing hiar ha ka jing don ki khunlong hapo sansnam ki bambyang ka jing he jing san kat kom karta ka jing don ha ka jing don ki khunlong ki bambyang ka jing san kala hiar na ka 0.0% syaka 0.0% ka NFHS 6 kaya thuru bala sakhi ya ka jingkiu jong kilong kemie ki ba ai buin ki khuan hapo shikanta na du bala khaya ki na ka 0.0% syaka khandai pun 0.1%. Habaya day bat kani ka jingkiu hakini kiliang layo i ba ka Meghalaya kala nang pen klan suki ya ka jing ai ki bang ki ba taimet lengba ki program ba pher bat ka jinge trailang bat kishnong ki Asha bat ki ANM ki ladon ya ka benta ka bakongsan bah ha ka ni ka jing trai borba ban long ki nong penya so ya ki shnong bat ka sarkar ka jela kala pen klain ru ya ki jing trai ban ithu no dang klo ya ki no ki khulung ki bat iduna ha ka jing san shwa ba kan kata joria ki ban pen bai ya ki ni ki jing ta ba ka ha ka he ka san jong ki khulung ka Chief Minister's Mission 1000 days kala mi kum ka program ka babu ahmad ya ka jing sumar bahaya ki khulung nadu badang pun hadu bakin dadap ars nyam karta ka jela Meghalaya kadang bu thong ban thau hadu lai hajar tali ki homestay hakaleng ka jela hapo ki khat ar hadu khat pra banai ki banwan kom shi benta jong ka jing persang ka jongka ban kentiu bat penyari kilat kamai lengba ki kam jungo kai perthai la ong Menteri Rang Ba Konrad ke sangma hakas ngi sa jan balala habakran haka jingelang ka balalong bat ki nong song snong bat ki nong seng kam la jong ha smith usangma ula ong ba ka jela menta ka don komba khandai spa tali ki homestay ki balalong ban sa brio kat ba dang don sa komba arpwe spa tali ki balak milanti ban sa dangshna lengba ka jingerap pisa lengba ka sarkar ula benrap baki homestay ki ay beteng ban long ka benta ka bakongsan ha ka jing pentrai ban kentiu ya ki kam jungo kai ha ka jela namar baki plila di ki long ying baki nong song snong ban yo mentoi bet na ki nong jungo kai ki ba penlut pisa ha baki wan sangkai sha ka jela
Usembut Menteri Rangbak ka Meghalaya ubak senyau bahalang dahar ula play ya ka Rilang College haka senong Mau Sau ha District Southwest Khasi Hills haka sengi sat jain balala bat ula penbenaru ba on sa penmi ru ya ka CNRD block bathamai haka thain Shiliang Rilang haki benai ba shakhmat jong usnam ubanwan ya katai ka college la thau da ka Rilang Education Society habakran haka jingalang play ya katai ka college ubak dahar ula ai khublai ya baro Ulai khublai bat yaro ya MLA Kamakurwat uba Renington L Tongkhar namar kajing yo ich ngai jong u par kajing treshitom jong u ban yo seng ya katai ka college ula pen paru kajing sngongu ya ka kur yaw pnyau namar kajing sbun mensiam jongki ban no senyang ya ka jaka ban tei ya katai ka college par kumju ru ikinong yalam snong ki balai rap lang uba dhar ula kran ru halor kajing buon ki khana school ki ba i no siteng por ya kajing pule haba ki pois ki kerdan ki ba kham shaneng daga ba ong ba kham bun sien ki kimi ki pa na nong kendong kimla ban pha pule ya ki hun shasor kani ka dai ka Akashwani Shillong ba walam shapi ya ka khubor naga station jong ka Akashwani Shillong ne teng biang bat ki khubor ki badangsa Menteri Sarkar Pedang Bakhmi Ikatnat Youth Affairs and Sports Mansukh Mandavia ulai shimbenta hakabenta kaba nyo punrio jongka Fit India Sundays on Cycle balapan long hasilong hanin kasngi ya kani kajingnya bicycle lakawe lama nakaphalau jongka State Central Library kajing thmu jongka ni ka program kalong ban penslore ki brio ban kilan met khnang ban yo ekamet ka bokoi bakhya dakaba lumlangi ki samla ki nongele kai ki riu 8 kilan met bat ki nongsong snong lengba kajingnya bicycle lang habakran hakani kasngi Menteri Sarkar Pedang ula ong bakajingnya bicycle kalong ka wei ne kijing kilan met ka babyang bat ula kadawi kijing mentoi babuan baki brio kila ban yo anaka kenthop kajing sting ka met ka phat kajing penduna ya ka tadam kali kajing duna lut kesan ka petrol bat kajing penduna ya ka dheng kali hakaju kapur ka menteri khana ka Sarkar Pedang ka Bakhmi Ikatnat Youth Affairs and Sports ka Raksha Khatse kala ong baka Sundays on Cycle hasilong kala sakhi ya kajing shimbenta ba shirham na kipat ba kinong kai bat kiriu nya bicycle kala benrap ba kajingnya bicycle kala sedang ban pauna hasilong ba kala ong ba kala long ka lat ka babyang bahawan kilan met bat ban penduna ya kajing penjabo ya kamariang Palat lai hajar nyos pa san ngut ki brio na bari bakenthop ya lai hajar saus pa hnri pulai ngut ki nong Bangladesh kila syakyam ha Tripura nadu usnam arhajar arpuar namar ka jingwan rung be ansha India ong ki he sarkar hanin ka si ublai uhe officer jong katnat ki kampo yeng ula penpau baladan khandai spa hnri pusan ngut ki nong Bangladesh ki bala syakyam ha usnam arhajar arpuar but sa 6000 khat saungut ha usnam arhajar arpulai Khandai spa sao po nyongut hausnam arajar arpusau bat san spa lai po nyongut hausnam arajar arpusan u officer bamshim kwa penpau kertengela de ulai thu bakhambon nakite ki brio lada penpai biang shakiri jongki hadin bala pendap iki kendon trekam ki badai ya menta ki don kumba arspa arpongut ki bari ki bedang sha bu ah ki bendi ki bedan hakeleng ka jella Tripura Ka India bat ka Bangladesh kin penlong ya kajinga kran ba sisian arsnam halor ki kam khaput lengba ki Director General ha New Delhi nadu ka pratarik hadu ka khatwai tarik menta ubnai jeliu kani kadai kajinga kran ka bat ningkong nadu ba ka sarkar balalam khmat da ka BNP ha Bangladesh kala shimti ya ka sanshar khadar ha Dhaka ha ka basdang jong uni usnam ya ka kanhun jong ka ri Bangladesh en yalam da Director General jong ka Border Guard Bangladesh BGB u Major General Muhammad Ashrafuzzaman Siddiqui katba ya kalyang jong ka India an yalam da Director General jong ki Shipa Yada Khaput BSF u Praveen Kumar Karkom kajing batai jong ki he sarkar na baro artli kiri lakhmi lenti bakimat yakran kin long khambun halor kajing ker put kajingwan buhais nong bean ki kamsnio haki khaput ba kajing penyak brio haki thain khaput lakhmi lenti ba ka India kan wat ikilat kelenti ban kran haka Bangladesh ban le ting persha ki jing kamput bean ki jing sha thombor ki Shipai BSF ka khai tu bat ki kam jong ki kenhun le no ha India ki batrekam nasilyang khaput katba ka Bangladesh kala ban penmi ya kajing so khya jongka halor kajing sha penyap ki nongsong snong jongka ha silenter ki khaput
Bat katung ila poi sakabakut jong ka khubor ka balawan chapi naka Akashvani Shillong sashipor kata hakapor prabaje nginya sobat ka Akashvani Delhi naka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban but pat ka khubor hak tin pareng hakapor prakhat san minute ngi pen kan maru ba hakapor prashiteng nginya wan pai byang shakani ka station ka jongi naka benta ka North East News kani gadai ka Akashvani Shillong sngobaban ap benta yaki khubor na Delhi.